Dorbar Elaka Saitsohpen ryngkat ka jingpynbit pynbiang bad ïateilang bad ka Saitsohpen Development cum Monitoring Committee ki la shim ïa kane ka sienjam ban kyrshan bicycle ïa ki khynnah kiba wan na ka longïing longsem kaba duna ha ka ïoh ka kot kiba hap ha ka Elaka Saitsohpen. Bad kane ka jingkyrshan jong ka Dorbar Saitsohpen ka long kum shi bynta ban ai mynsiem ïa kito ki khynnah kiba don ka jingthrang bad jingangnud ban leit pule. Hooid, haba phai sha kawei pat ka bynta kam long kaba suk ban leh ïa kane, namar ka shnong ruh kam don kano kano ka jingmih. Hynrei da ka jingpeit jngai u Sordar ka Elaka Saitsohpen bad kumjuh ruh ki dkhot EC Dorbar jong ka Saitsohpen ki la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban ïaid shaphrang ïa kane ka jingthmu kaba bha jong ka Elaka khlem da kynran dien. Bad dei ha ka 8 tarik u Rymphang 2024 la ïoh pat ban dum ban lang ïa kito ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot kiba hap ha ka Elaka ban ai jingïarap kum ka jingkyrshan ïa ki. Palat 75 ïing ki la ïoh ban pdiang ïa kane ka jingkyrshan na ka Dorbar Shnong Saitsohpen. Bad ha kane ka sngi shuwa ban sam ïa kine ki jingïarap sha kine ki longïing la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha ryngkat ka jingdon lang u Officer in charge jong ka Sohra Police Station Bah Anthony Khongsit. Bad la ïadon lang ruh ki dkhot bad ki nongïalam jong ka Saitsohpen Development cum Monitoring Committee, ki nongïalam bad ki dkhot ka Seng Samla Saitsohpen, kumjuh ruh ki nongïalam bad ki dkhot ka Synjuk Kynthei Saitsohpen, ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul ba dei ban ïoh ïa kine ki jingïarap. Bad la pynïaid ïa ka jingïalang kaba lyngkot da i Bah A.E.R. Marbaniang, bad la ïoh ruh ïa ki jingkren na ki nongkren bapher bapher, la ïoh ïa ki jingkren na u Officer in charge jong ka Sohra Police Station, ryngkat ki jingkren na u Sordar ka Elaka Saitsohpen Bah Downing Kynta. Ha kane ka sngi u samla Dondor Ïangjuh bad u samla Bamut Skhem Lyngdoh ki la ai ïa ki jingrwai kaba sngewtynnat. Bad la pynkut noh ïa ka jingïalang da ki kyntien ai khublei na u Secretary ka Elaka Saitsohpen Bah Manshailang Kharmalki. Sngewbha ban bteng sngewbha ïa i Sordar jong ngi, Rangbah Downing Kynta. Ban ïa thmu ban pynlong ïa ka program ïa kaba ngi lah ban ïehnoh satia na ka liang jong ka shnong. Ïa ki katto katne ki longïing ba don hapoh mut u sam jong ka Elaka Saitsohpen na ka bynta ki lad jingïarap. Te ngi sngewkmen ha kata kata namar ba ngi ïoh ïa u Sordar ba treikam, oi, sing u ïoh shnong ngi sakhi kata. Dei ba ngi shu put rong sing ngi, dei ki kam ki kren kham jam ki ktien. Ka jingstad ka don bun ki meaning ne ki jingmut jong ka. Haba ngi leit skul, ki nonghikai ïa ngi ki ai ka jingtip kaba na ka ktien nongwei ki ong ka knowledge. Kaei kaba ngi pule ha ka kot ka dei ka knowledge. Ka hikai ïa ngi, ki ai ïa ngi ban sngewthuh. Bad ka bor sngewthuh ka pher na iwei i briew ha iwei pat. Hangta ha skul ngi ïoh ïa kata ka jingnang, ka jingtip bad ka jingsngewthuh. Ba ngin long pat ki briew kiba jop ha ka jingim ka jong ngi, ngi donkam ïa ka jingstad. Kata ka jingstad ym don skul ei ei ruh ba lah ban ai, ka Ramakrishna kam lah ban ai, ka Saint John kam lah ban ai, ka CP kam lah ban ai. Ka jingstad ym don ba lah ban ai ïano ïano ruh, ka jingstad ka wan na U Blei. Ngi sngewthuh ba ka jingstad ka dei ka stieh na ka bynta ka jingim ka jong ngi ki briew. Ngi lah ban ong ba ngi don ha ki jong ki jong ki jingstad ki jong ngi. Ba kata ka jingstad kaba U Blei u ai ha nga bad ha phi kan long ka stieh na ka bynta jong phi ruh. Te khublei shibun ïa ki nongpynïaid shnong, ïa ki dkhot jong ka Development Community Committee ba ai ïa ka janmiet kum ka jingkyrmen na ka bynta katto katne ki longïing kiba sa shim ïa kine ki jingïarap jong ki. Hooid, ba ngi tip ki don shibun ki longïing lehse ha ka elaka ka jong ngi, hynrei ka dei ka jingsynjam kaba nyngkong ïa ka elaka, ka jingïalam jong u Sordar ka mynta. Bad lehse kan long kaba eh ïa kaba ngin kynthup lane ngin peit lut. Hynrei ngi ïohi pat ïa ka jingtreikam kaba bha bad kaba janai kaba nang ïaid na kawei ka sienjam sha kawei pat, ba ngi khmih lynti ba kine kiei baroh sa lah ban pyndep ha ka jingïalam ka jong ngi. Nga sngewkwah ban ong tang khyndiat na ka bynta jong kine ki khynnah kiba don ha kane ka janmiet ban sa ïoh ïa kane ka jingïarap. Bad i ong ba i mei i pa jong ki kim lah ban ïarap ïa phi. Hynrei i mei i pa ki la ïaksaid shitom na ka bynta jong phi ha kine ki snem ki por kiba naduh phi dang rit, naduh phi dang wan mih sha kane ka pyrthei. I mei i pa jong phi ki la ïaksaid na ka bynta jong phi. Kumba i mei bad i pa jong nga ki ïaksaid na ka bynta jong nga, ïa kaba nga lah ban ïeng haduh kane ka janmiet hangne hapdeng jong phi ruh. i mei i pa jong phi ruh ïa ksai kumta na ka bynta jong phi. Ki kmie ki kpa ki don ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet kiban sa shim ïa kane ka jingïarap na ka liang jong ki bor shnong na ka bynta ka ïing ka sem jong phi. Haba ka shnong ka wan ka buh ïa kane ka program ha kane ka janmiet ban ai ïa ka jingïarap na ka bynta jong phi. Kam ong, lane kam don jingmut ban ong ba phi dei kiba, ki bym don ei ei. Lei ka shu ong tang ka jingïarap na ka bynta jong phi, ba phin nang lah ban kyrshan ïa ki khun ki jong phi ha ka pule pule, ba kin nang kiew artet ha ki liang baroh jong ka jingim. Kaba nga pyrkhat ha kane ka program, nga sngew ban ong ba ha ka ktien phareng ki ong ba receiving fills the hand. Ka mut lada phi ïoh pynïang ïa kiei kiei ka pyndap ïa ki kti jong phi. Whereas giving fills the heart. Da phi ai ka pyndap ïa ka mynsiem jong phi. Te lehse kawei kaba ngi hap ban sngewthuh ka long ba ha kane ka por ba mynta lada ngi hap ban, ngi donkam ban long kita ki briew kiba pyrkhat ban leh kiei kiei, ban contribute kiei kiei kaba bha ha ka imlang sahlang lada ka dei ka bynta. Te hynrei lada ngi peit ka long ba balei ki kam sniew kine kita ki sdang ban kynrei ka nang mih ki por, na kawei ka por, kawei pat ka por ka sdang ban jur, ka sdang ban jur. Ka long ba namar ba ma ngi ki briew ngi pyrkhat tang ïa lade shimet. Ngi pyrkhat ïa lade, ïa ka sem jong nga, ngi pyrkhat ïa ka kam ka jam jong nga, ngi klet noh ïa kiwei pat kiba sah marjan. Teng teng kumba shu ai nuksa, dang mynne ka sngi nga dang pule i jingthoh shaphang kata ka jinglong selfish jong kita ki briew jong ngi ba mynta ka long ba teng teng ki ong ba ngi pyrkhat, ngi la pyrkhat tang ïa lade haduh katta katta. Ba teng teng ngi pynkhuid phyllaw jong la jong, ïa ka phyllaw jong ngi la pynkhuid, ngi bret noh bad ïa u sha phyllaw jong para marjan. Ngi la long ha kata ka dur ka long ba tang ngin biang ïa lade. Hynrei kawei kaba ngi hap ban sngewthuh ka long ba ha ka imlang sahlang, ha ka imlang sahlang ngi donkam ban kiew lang, ngi donkam ban ïa jam lang shakhmat. Bad jong kane ka shnong jong phi ka pyni ba kumno ngi donkam, ngi long ka nuksa ïa kawei pat ka shnong. Ba ka dei ba phi pyni ba ngan ym ïaid na shakhmat ruh namar nga tip ngam lah ban bud. Ngan ym ïaid na dien ruh namar ngan ym bud ïa phi. Hynrei ngan ïaid marsyndah bad phi ban long paralok jong phi. Te kane ka long shah ïa nga sngewtynnat bad nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang haduh katta katta bad nga da tap ka jingsngewtynnat haduh katta katta ïa kane ka shnong jong phi. Bad ngam don ei ban ong palat na kata, tang ban shu ong ïa phi kane kawei. I wish you all the very best. May God be with each and every family of this locality. Thank you. Haba ngi kit ïa ba ka kam shnong, kam dei tang ngi ïa peit ïa ka jingdonkam ka shongsuk shongshna, lane ka ïap ka duh, lane ka sumar sumiang, lane ka duh um, lane ka duh lai. Hynrei ngi ïa kit baroh ha ki liang bynta bapher bapher. Te kata ka daw nga pynsngewlong ïa ka kum u khlieh sosial, ngi dei ban kner ïa ki kti sha kita kiba donkam ka jingïarap para briew. Ïa kaei kaba nga ïa pyrshang ban pynlong ïa ka jinglong jong ka Mother Teresa ïa phi, kaba ïa pynkhih jingmut, ki kyntien jong ka ïa pynlong barabor, kaba pynkhih ïa jingmut jingpyrkhat jong nga. Bad ngi kam leh sdei ki jurum hapoh ki dohnud jong nga, bad nga kwah ba ban pynrung lang ha phi iwei pa iwei lang. Ba ngin ïa ai lang ka kti kadiang, ka kti kamon ïa ki para nongshong shnong. Khlem da peit, ka ki dei na ka jait aïu, ka dei ki dei na ka niam aïu, ka dei ki dei na ka kynhun aïu aïu. Ïa kita ngi dei ban buh sha ruh, ka dei na kano ka dong, ka dei ka dong. Hynrei ban peit lang uwei ïa ka jinglong lang kum ki para briew ba im ha sla pyrthei. Khlem da don ka jingïanuh. Te ita ngi mynta ban ïa pyrkhat ba ngi la thuh ai jingïarap ïa phi. O, ngi sngewthuh ban ai shibun ngin ym lah na ka liang ka bor shnong. Ka shnong jong ngi ba phi tip ngim don kino kino ki jingmih hapoh shnong. Ym long ba long pat ki shnong. Lah ban shu pynlong noh kum ka Mawsmai, lane kum ka Khlieh Shnong, lane kum ka Pdeng Shnong. Ki don ki tourist spot, ki don ki jingmih kiba bun. Hynrei ka shnong jong ka jingmih ka duna ngim lah. Hynrei tang ïa shi mynta jong ki nongshong shnong, la ki dei kiba shong dukan, ba buh ïa basa, lane ba ïa noh sniang, la bai tru bai tendai, la ki lang sahlang. Kane ka long i jingai jong phi sha ka shnong. Bad kane ka pisa ba ngi ïoh, ngi kren ïa phi da ba khuid ba shai. Ym dei ka leit sha ka pla jong ngi nongkitkam. Ngi leit sha ka pla tyngka jong ka shnong. Ba ngi ïoh ïa kane ka pisa, ngi sngew don jingmut ba ngi shu buh ha bank ïa ka. Ba ngi ong ngi don kata lak ne kata klur. Balei nga ong ïa phi kumta, namar ngi sngewthuh pynkhraw ka spah ha nga, ka sngew kam don jingmut. Ngi donkam ban khraw ka mynsiem. Lada u briew u khraw spah, ka phew u don. Hynrei lada ka mynsiem ïarap um don para briew, ka long leh nangne. Kajuh ka thew sha ka jinglong ka shnong. Lada ngi don ngit ruh, nga sngew ngim sngew ngi, lada ka mynsiem ngi kum ka shnong ngi khraw, ngi don shibun ban ïarap. Ita i dei i jingpyrkhat jong ngi ban ïarap ïa shakri ïa phi. Hooid, lada jingïarap jong ngi shibit i rit, na hooid, namar ki skul mynta ngi ïa pher ha ka pynïaid skul, la kiwei ki skul sha kiwei ki skul. Don ki skul ba shah ban thied ki copy na poh, na bar ka skul, don ki skul ba kim shah ban thied ki copy ïa ki kot. Ba kumta kata, kane ka pynbynta ma ïa ngi nongkitkam shnong. Te hadien ba ngi la ïa pyrkhat ba ka long ryntih lang ïa baroh. Tang ba shai ka ngi la pyrkhat shai jingïarap noh ha ka dur jong jingïohsngew jong pisa. Bad kano kano ka jingeh ba phi don, kynmaw, bad nga ong ïa phi na ka liang ka shnong, wan shakhmat, wan lehrain, da kaba lah ngin ïatrei lang ryngkat bad phi, da phi shem ka jingeh ha ka pule ka dang ïeng. Kane pat ki ban trei shnong sha ïa phi, u dei sha community tang na ka por shnong. Bynta nga. Te, nga kwah ban pyrta ïa ka khot ïa ka teng, ka kum ki dong. Bad nga kwah ban pynsngew ïa ka jait, kane ka jingjied ïa ka teng kane ka long ka kum ka jingibit na ki, kumba la phah teng na ki matabor ki secretary jong ka dong. Ngi sngewbha ban ai khublei ïa ki matabor ki secretary jong ki dong. Kiba la shim ïa ka bynta kaba khraw jong ki kaba ki la jingjied. Iwei pa iwei ba i long ïeng. Na kaba ïadei bad ki, bad kane ka jingstad ka sngi. Ïa kaba la peit bniah, la peit thuh ïa ki. Ba ki la thap sa ka executive committee ban ïoh bishar ïa ka khadduh hynrei peit ka la long ba biang. Veronica Lyngdoh, Sharon Lyngdoh, Kong Julia Sutting, Kong Tanya Tongnam, Kong Olivia Bonsai, Kong Ripahun Sawian, Kong Sibylla Kharshiing, Kong Teslinda Kharshiing, Kong Taylor Sawian, Kong Yukiki Laloo, Kong Angelia Lyndam, Ilabasuk Langstieh, Wanbun Laloo. Namar ïa kane ka jingai ïa ka shnong. Mynta ka ïoh nam Bynta Kong Kmen, i Kong Sngewbha Syiemlieh, Kong Sostina Kongwir, Kong Rabina. Khublei shibun ïa ka sngi kane. Ban ïa por, ban khot ïa i Matubor, ban ïa Mokun. Khublei mon shakhmat ïa ka mynsiem ïa i na ka dukan, ïa ka Kong Bayaw. Khublei shibun ïa Matubor, ban ïa Mokun, ïa la ai kane. Ban khot mynta ïa i Kong Balarin Rosela Nyota, i Kong Sabrina Nyota. Khublei shibun ïa i President, President Sangma Saisopen. Ban ïa por, ban khot ïa i Sir ni, ïa u ti Sir ko ti, ti ko wan man, sang ïa ka jingkyrteng, ïa ka long skul. So, ki wan shakhmat, Kong President Sir wa, Kong Kiar Dalin Lyngdoh, wan ha ka Kong Erika Jun Sohtun, Kong Philemon Bophang, Kong Margarita Lyngdoh, Kong Abigail Basaiawmoit, Kong Bala Donbok Lyngdoh. Ban khot ïa ka por i Sardar jong ka elaka, ïa ka Islam, ïa ka dong Chetrai, ïa ka kyrteng jong i Kong Mapri Mathong, Kong Kandari Kong Ïa. Ka jingthmu jong ka shnong jong ngi ka long ban ïaid katkum ka policy, jingtreikam jong ngi katkum ka constitution kaba ngi thaw thymmai. Ngi la thaw thymmai ka constitution, kaba katkum ka nongmynïaid jong ka constitution ngi pyntreikam ïa ka. Ba kata ka long ba ngi thaw ïa shibun ki jingtreikam na ka bynta ban pynmyntoi ïa u nongshong shnong jong ka elaka Saitsohpen. Bad nga khublei ïa ki don ki nongïalam kiba mih na ki dong, kiba mih na ki kyntoit shnong kiba bun, ki nongïalam, ki executive member, kiba don kajuh ka jingmut, kiba don kajuh ka thang ïa kaba ngin kyntiew ïa ka shnong ka thaw, ïa ki nongshong shnong jong ngi. Bad ka kane ka jingpynlong jong ngi ka long kam pynkut tang kane ka jingsdang. Hynrei ka policy jong ka jingtreikam jong ngi ka long ba ngin wanrah ïa ka education policy, ïa kaba ngi lah ban ong ba mynta kane ngi la ai ka khusnam ïa ki ban pass bha, bad mynta ngi ai ki ban minot ïa ka jingpule, ban ym ki drop out ne ki don ba ngi sota kita ki ban wanrah ka burom ïa ka shnong ka jingpass jong ki bapher bapher. Bad kane ka education policy kaba ngin don mynta ka long ba ngi don shibun ki riewspah ki riewshongthang hapoh shnong jong ngi, ki PhD, ki master degree, kumjuh ki la long ba pat ki kyrdan bapher bapher ha ki kyrdan jingpule, kum ki principal ne ha kiwei pat ki bynta. Ngi don, ngi sngewsarong la kata. Bad ngin pyndonkam ïa ki. Bad kine ki samla jong ngi kiba ki dang ñiah ka jingpule jong ki, ki la poi ki kyrdan kum ha ban ïaleh kum ha trei. Ngi don ka jingthmu ïa kaba ngin pyndonkam ïa ki stad jahaj jong ngi. Ba ka policy treikam jong shnong ka long ba ngin wanrah ïa ka youth policy ha kaba ïadei bad sports. Ka sports policy kaba ïadei ba ym dei tang ka jingpule ban upgrade ne ban kyntiew ka jinglong khynnah. Hynrei ka dei ruh sports. Te ba kane ka na ka liang jong ngi kum ki nongpynïaid jong shnong ngi pyrkhat ba ngin pynlen ïa ki khynnah khamtam ba sports ha kaba ïadei bad ka bynta ka jong